Hello guys, welcome back to my new video. Nganget pi klan hi namar la slam ngim ya video show. Te mentangan pen EP kumno ban le yekne ka bomb squad cop. Kumno ban create lene kumno ban join yekne ka bomb squad cop mah. Te mentangin bad yekne ka tim bro ngin yo na ba le kai bat ki friends san ngin haban le kai san sin bat ki perlok jongi kena bangin yo yekne ka Diamond Royal Voucher bad yakne ka weapon voucher te bad dem nang tangin ye page bad yakne ka bomb squad kumno ban create kne te mentangin page ya ki price jong kne ka bomb squad te le dangi job bro sa sen ngin yo yakne ka artily ka craftland custom bad la dangi job la sen ngin yo kne ka ve ka craftland custom bad ka ve ka diamond voucher te tu klaim rep sam show tungin page video sampai ada ban code kena ba pin tip kumno ban create te mentangin leg ka bomb squad cop bangin page kumno ban create te lada don ke prelok jong pi ki ba la dap create ki invite ye pi te pila ban join ye ki ru tang ba ke don kam saungut le ne squad sa page yang ne invitation te punya i kat ki ba invite dia piru te ngaru la don ba invite ngah re ngan create la de hi te la da pi kwa ban create la ka jong ka squad ru pila ban create la ka jong nomor la da pi join ha ki perlok jong pi bat la da ki day ki bom sai la kai bha bat pi kila ban ki gru e pi nomor anda kila yo perlok mo ki ba ki kamju la kai kila ban ki pi ad kita ru henry lada yo perlok yo squad la ka jong te dang la ba create la ka jong ka squad ya shu shong kum to ya la kai lang te pila ban create la ka jong ru shu le ne create ngaru ngan create ne tho jar la ka kerteng te nga tengan snara ka kerteng gil la jong team hunter gil jong ada team hunter dengan team hunter mo sa confirm tang toi kene ka banner te kat baru biang hi sa confirm te la long la mi ka keteng jong ka squad jong team hunter te ngin invite friend pat sa invite nang ne ngan invite ki squad jong te to la dap invite lada phim yo iya ki perlok jong phi nang ne na ka invitation list pila ban lada ki vai paru sa herba sharum te lada phim yo iya ki te pila ban let na ka friend list jong phi bat sa copy ki id jong phi ngaru ngam yo iroi ki squad jong te ngan let na ka friend list ne ti chnu bla da invite ne invite to la arngut te ngan invite mdon ki claim online re te kami rang ne te pila ban let na friend list ru ngaru ngan let na friend list mo ngin pe ke perlok jonga pat ya ki squad jonga bangan invite ki te ngan pe gil ru kim don ra tang offline tharai te ne ve let kum let na friend list copy id jong ki perlok jong pi bat sa let biang ha bomb squad cop let ka invite friend sa page id jong ki hang ne kan sa search anda fill up search kala long ban invite kita anda kila online sa kin sa page ya ki invitation jong pi but lada ki accept te kan support hi but tang sa ngut hi don kam yak ne squad te ngan invite sai ve mo let na id kam smart
jenjar ba bentuk na friend list ru tak dau hablek nang ne na platform friend nang ne kam dunai te kam suk ban wan te sa inspect bat sa copy ki ID jong ki bat sa paste kan kumba la mane tui ve te invite yang tu paste. Okay, search te kan mi kutang ki sa invite te tangum tu hi te ke jenjar bha ban job hakane namar ki push bha ki breude namar ki le kum ka tournament hangne da job tang sausen hi don kane ka match kam da ngirem sausen kemut la rem ngimyo su ban la kai ra kwe ni haban job ba sausen kena mengin yo ikne ke early craftland custom but artly kene ke diamond voucher ladangi job tang lasen kumbang le thoi phi bangin yo tang kato ke ve ke craftland custom but ke ve kan itu kini harum kan ladangi job arsen ngin yo kene harum but ladangi job shisen ngin yo tang kene harum hi kene ba tradu ngin yo tang kene hi nang ta ka don kam ya ki squad la jong ba sngotu kan man la ka kumno ngi sha la ka man ksni te tang kene video menta kamet te kerpar phi ba pin like ba subscribe to kene ka channel kena mangin la ban ra su ki video related to free fire. See you next video. Tata.